ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Rengkat lang bat ka pertai baro ka way ka West Gentia Hills District ru kala rakhe ya ka sngi jong ka tho katar lani ka literacy day halor ka phangpadeng ka baong literacy for a human centered recovery narrowing the digital divide Nagadaw ka jingwan len shop jong ka klam jing pang COVID-19 ka jing rakhe ya ka ni ka sngi ru kam long shu kam bojulong hagi snem ki ba menshwa Henry wat la kata la sakhi pat ba ka West Gentia Hills District lengba ka jing penslur jong ka SSA bad da ka jing shim khia jong ki nong hikai lembat ka jing ye shim benta jong ki khna school na la ki yeng ki sem la rakhe ya ka ni ka sngi hakarukom ka ba shongkun Katkum gidur balayo la shem baki khna school na la ki yeng ki sem badru na la ki jong ki school ki la sai bat pandi ya la ki jong ki sap ki phong ha ka baki don ki balaya shim benta ha ka drodor bat ka airong ki baya ha bat ka jing rakhi ya ka world literacy day da ka batho ya ki contain shon jingmod ne slogan writing bat ki sur jing roi poetry bat ka jing puleru ya ki jing tho ne ka recitation ki balong shibenta ban pan i hakmat ka perthai ba ka tho ka puli ka nangyar ha West Gentia Hills District to shisen perkhat sngau bagalong ka jing kutlat ha kum ka ne ka pot badan ka ne ka jing pang covid khat khandai tang badan bok ba ka sarkar ka la ailat ha news benahi ba ki school kin plate biang da ka ba kalapta bat labu ya ki kendan ba ki school kin bot renti nang ban let ne ka jing spreng jong ka ne ka klam covid khat khandai kumba ka thong jong ka UNESCO ka long ban khot bat wer ya ki nong shong snong ba ki ne trai lang ha ka ban kentiu ya ko pule puthi bat ka jing rakhe ya ka ne ka sngi jong ka world literacy day how ne snem kala do namar ka jing wan jong ka ne ka jing pang covid khat khandai ka jing ya lumpat ba ban rakhe ban pendon buram ya ka ne ka sngi kala do no Hendrai wat la kata ro ban pen sepreng sosok ya gani ko kubor bat ka jing kerpang jong kani ke sngi nagaliang jong ka SSA kala nang penslur sosok ya ki kena school ba kini sim benta na lagi yeng ki sem bat na lagi jong ki school da ka ba kini sim benta ha ka hakum ki drawing ki painting ki tho slogan ki recitation bat ki bai day bat kene ko world literacy day Figuro pertuyongan registrasina pure hajlang right SSA upper primary school i recitation o to sini kerpang tho pure citelu perthai ini sini depan kerpang e pure puthi world literacy day detipika ye tho ipure upen chlor rakhi hanga kan ad isi uni usnem le kmen le buram kang jo em heni deni isor happy e warta alok ajor mandai manpa heni por kutlang epi nong sikai mandai manpa tuyak sokti vierna kutlat i khna hambo ye pure puthi to penchlor chok Handu hayung hasam dan hi ngan melok ye pure puthi ye por koridor ham penem kam bakla ya samboy adem thakna kublai chijamo om ada jing start ni thrang nado unsen shapran gintor onkan rande jing e bawan kumsya patha namar gaklam ya benreu kasa lakata ro ngin thom na phang ko para kana school contation rang wateng wasme da jingstat nin yeng ngin sejong lor klam artate nin yeng persya men sem shenrang ya klam corona banka ya jingstat bantu ngin om ailat lawe jongni ro kan kya akrat ni kan mau burom ya literacy day shitluk kari banang tho nang pule lama jingstat bako rotam banlam nanti ni shipra